U Myntri ka Sorkar Jylla uba dei ruh u MLA jong ka Pynthorumkhrah Constituency, u Bah A L Hek, hynne ka sngi u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa ka jingwanrah nam bad burom jong u Steve Jyrwa. U la ong ba ka jingwanrah nam bad burom jong u Steve kam dei ïa u shimet lane ïa ka ïing ka sem, hynrei ka dei ka jingkhraw ïa ka constituency, ïa ka shnong Nongmynsong bad khamtam eh ïa ka jylla hi baroh kawei. U la ong ba kane ka jingjop jong u ha kane ka jingïakop shad ka la wanrah nam bad burom ïa ka jylla. U la ong ba nga sngew sarong bad ka jylla hi baroh kawei ka sngew sarong ïa ka jingjop jong u Steve Jyrwa. Shuh shuh na ka liang u Bah Hek u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba kum ka sorkar ki dei ban ïarap bad ban kyrshan ïa kine ki samla kiba don sap khnang ba kin nang lah ban ithuh bad ban wanrah nam bad burom ïa ka jylla. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah P N Syiem bad kiwei de ki riew rangbah na ka constituency bad na ka jylla hi baroh kawei. Samla Steve Jyrwa bad na bynta i nonghikai jong ngi ba la ïadon ha kane ka sngi mynta. Te khublei shibun ïa phi ki paidbah, phi la ap la haduh mynne haduh mynta bad phi la ïoh shisha ïa ka T-shirt jong u Steve bad i nonghikai. Te na ka liang jong ka association jong ngi, ka All Meghalaya Dance Association, ngin dang trei shitom bad kan dei ruh ka nuksa kaba ka lynti ïa ki khun donsap jong ka jylla Meghalaya baroh kawei bad ka dei ka sienjam kaba nyngkong naduh u snem 2000 mo ngi la establish ïa kane ka association. Ki don ruh kiba la ïashim bynta ha ki national level bapher bapher, kiba naduh jong Michael Syiemiong, Daphi, kiba bun bha kiba la poi ha ki rynsan kiba heh ba heh jong ka India. Bad mynta pat ka dei ka sienjam kaba long kaba khatduh kaba ngi ïoh ïa u soh ka jingjop ïa ka jingangnud ka jong ngi shuwa ka jingdap 25 snem, la shim snem kan rakhe ïa ka All Meghalaya Dance Association shuwa ban dap 25 snem. Bad shu ainguh ïa U Blei ba u Steve Jyrwa u wanrah ïa ka burom ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad ka dei ka message, ka khubor sha ki nongshad jong ka jylla Meghalaya. And this is a request, a message to all the dancers who should hard working just like follow like Steve Jyrwa. Te nga kyrmen ruh ka dei kaba kmen haduh katta katta kaba ngi la ïa angnud ka mynsiem bad ngi la ïa, kumno, ngi la long nervous ha ka por ba u Steve u perform hapoh TV, hapoh ba pynbna ïa ka result. Ngi la syier, ngi tharai ngim mutdur shuh, nga tharai ba u Steve un ym poi shakhmat. Ngi la shu mutdur ba ngi mutdur. Hynrei kaei ka bor kaba U Blei u la leh na ka bynta jong ka jylla Meghalaya, na ka bynta ki samla donsap shad jong ka Meghalaya, u Steve u la pynkhih ïa ka state Meghalaya baroh kawei. Te nga ai khublei ruh mo ïa i MLA jong ka Pynthorumkhrah, i Bah A L Hek, i ba mar shu tip ba u Steve u la poi ha kane ka kyrdan na ka liang jong i Bah A L Hek, i Bah A L Hek im shym shongthait mar ïa pyntip kumto kumto haduh mynta bad i da dei ruh i minister i ba ju ïadon ryngkat ryngkat bad ngi ha ka All Meghalaya Dance Association bad ju ai mynsiem ïa ngi na ka por sha ka por. Haba ngi don ka jingdonkam ban pan jingmut ngi ju ïadon ryngkat bad i Sir A L Hek, i ba dei ruh i minister. Ka jingïakynduh ka jong ngi bad i ka nang ïoh mynsiem shuh shuh ïa ngi na ka por sha ka por haduh mynta hi. Te nga sa ïa ka nam ban ïoh ïa ka Indian Best Dancer. Congratulations ïa i Bah Steve Jyrwa. Nga sngewthuh halor ka jingjop jong i Steve Jyrwa, don mano re mano nadien. Ba kata ka long i mei jong i, i kong i ba ai ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta jong i. Mei, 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 mei. To. Nga kwah ba next Cherry Blossom, next Cherry Blossom, ym donkam shuh ban outsource nabar. Ngi don ki products la jong. Lada phi ong ka rwai biang. Lada phi ong ka shad ruh biang. Lada phi ong ka tem ruh biang. Lada phi ong ban long model kum ha Mumbai ruh biang. Ngi sa ong ïa u Chief Minister, ïa ka sorkar, ba next Cherry Blossom, ym donkam shuh ban wanrah nabar. Na kata ka daw, trei shitom ban practice bha. Khublei shibun i samla Zoya Jyrwa, iba dei instructor. Congratulations, ngin ïa thap kti na bynta jong i. Ka sorkar ka la dei ban phai khmat sha kawei ka bynta. Kata ka long ban don ki platform na ka bynta ki khun samla ha ka shad ka masti. Phi ïa bad nga? Ko mei sorkar, nai pynlut kai shano shano, create ki platform hangne. Ba ka ri Khasi jong ngi kan dei ka ri Khasi jong ka tourism hub, ha kaba ngi don lut baroh ka bynta. Ym donkam shuh ban leit sha Mumbai, ym donkam shuh ban leit sha Chennai, sha Singapore, ha Shillong la biang. Ka daw, kaei ka jingjop jong i samla Steve Jyrwa, kam dei ba kyrsiew thiah ïa phi, kyrsiew thiah ïa ka mei sorkar. Khublei shibun ïa ki all the Meghalaya Dancer Association, ngai shim sting ba ïoh lehraiñ. Ka burom mynta ka dei ïa u samla Steve Jyrwa, nga kwah ban kylli ka sorkar Meghalaya ka ai katno? Ka daw, nga sngewtynnat ban ïohi hangne ba kiba bun balang ba don hangne kiba don bynta ban kyrshan ïa u Steve. Na ka liang ka District Council, ngi pynkup burom mynta ka sngi, la dep, bad ym dei tang kata, ngan sa ong ïa u CM ba un don ka kynja bonus. La kumno kumno, nalor kaei kaba i la leh, ngin nang leh kat ka bor ka jinglah iba rit jong ngi. Ngan ym kren shibun namar baroh kwah ïa u ïing sha u Steve. Kaba nga kwah ban ong ba time will come ba all festival in Shillong ngim donkam shuh nabar. Kiwei kiwei ki briew na kine ka pyrthei ki wan peit ïa ki briew jong ngi hangne ba don sah. Khublei shibun, long live Steve Jyrwa. Phi ïohsngew na kiba ïeng kiba la kren. Ngi ai khublei, ngi ai khublei ïa baroh kiba don ha kane ka stage. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Nongmynsong, ngi la sngew kmen haduh katta katta ba ngi la lah ban sei uwei u rangkynsai na katei ka shnong. Ka jingminot, ka jingtrei shitom jong u ka la ïoh ïa u soh ba thiang. Bad kaba kham kongsan ka dei ma phi ki paidbah kiba la kyrshan ïa u met bad mynsiem ha ki rukom bapher bapher. Ngi ïohsngew don kiba ong ba ngi kyrshan ïa u Steve ha ka liang ka pisa. Don kiba ong ngi la kyrshan ïa u Steve da ka vote. Bad don ruh kiba ong, khamtam ki tymmen ki ong ba ngim nang ban thep vote kumno. Ngin buh tang ka jingduwai khnang ban ïoh ïa ka jingjop. Kane kaei kaei baroh ka wan lyngba ka jingïatreilang. Ha kane ka por ngi tip ba ïa ka ïing ka sem, ïa ka ïing ka sem jong u Steve ba kim da dei kiba bit ba biang. Hynrei da ka jingïatreilang baroh u Steve u la wanrah ïa ka nam ka burom jong ka shnong ka thaw, jong ka ri, jong ka siat ka ri bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ha ka sngi ba la final, nga sngewkmen haduh katta katta ïa i mei bad ïa i kmie jong u Steve ki leit ha stage ban phong da ka riam tynrai. Kane kawei ka la rah sha ïa ka riti ka dustur kaba kiwei pat ki jaitbynriew ki ïohi. Na ka liang jong ka dorbar shnong ngim kwah ban kren ban ktien. Namar phi kwah ban ïohi ïa ka jingshad jong u Steve. Ngi buh ka jingkyntu kynpham na kane ka miej sha ka sorkar ba kan phai khmat sha ki samla kiba don ïa ka sap ka phong. Namar bun sien kim ïoh lad. Ngi kyntu ïa u Steve ba un nang ïai trei shitom na kawei ka por sha kawei ka por ha kane ka jingïaid lynti ka jong u. Ngi kum ka dorbar shnong ngi don ha syndah jong phi. Tang kawei ngi buh ka jingkyntu Steve, lada phi leit shano shano, wat klet ïa ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan ïa phi ba phin ïoh, ba phi sa ïoh ïa kane ka nam ka burom kumba ka long mynta. Ha kane ka janmiet ngan ym kren bun ktien. Tang kawei ka ong, lada ngi tylli mlien ngi wanrah ïa ka jingjop. Ngi ai khublei ïa baroh ki paidbah kiba la kyrshan ïa u Steve na kawei ka por sha kawei ka por. Ha kane ka por na ka liang ka dorbar shnong ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa u Steve ban nang lah ban pyntbit shuh shuh, ban nang kiew shaphrang, ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ngim lah ban klet ïa i Jerry ba dei nonghikai. Ngim lah ban klet ïa ka shnong Nongmynsong kaba la ai mynsiem ïa ki. Ngim lah ban klet ïa ka AMDA. AMDA ruh kaba la ju trei shitom da ka bynta ban wanrah ïa kane ka burom. Te ha kane ka por ngim lah ban ai ka congratulation ïa u Steve bad ïa u choreographer jong u Steve, u Raksim Thakuria. Ba phi baroh phi kwah ne ban long kum u Steve? Lada phi kwah ban long kum u Steve, to wanrah ïa ka nam ka burom, phi dei ban trei shitom. Bad ban ïeh ïa baroh ki jingsniew, kano kano ka jingsniew. Ong no to, I say no to drugs. Not yes, say no to drugs. Say no to any kind of abusing. Yes. Halor kata, na ka daw ki kitbok, ki baroh ki long ki briew kiba don la ka jong ka sap ka phong. U Blei u la ai ka talent ïa ngi baroh. To ngin pyndonkam hok ïa ka talent, bad ha kawei ka sngi ngin ïohi ïa phi ruh baroh. Ba phim dei ban ïohi phi ktah ha kane ka stage kaba don hangne hapoh Polo. We want to see you in the national level and also to see you in the international level. Khublei shibun.